Ki khubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Lumso po near Fire Brigade Shillong. Admissions are open at BDW International School. Enroll now. UMDC jong ka seorang kam constituency uba penyai sing sim uba dang shusha jet dang shen komu MLA ha ke election shiteng samoi na maurun keneng constituency ulah hiar shukino komu chairman jong ka yeng dorbar thawan ka Khasi Hills Autonomous District Council. Hakajing ekran mat kilal patai khubor uba penyai sing sim uliat ho bagani kajing hiar shuki jong ka dai lengba kajing ya penbet bat ka National People's Party lembat ka United Democratic Alliance kabalong ka kinhon jong ki MDC balayalam da ka National People's Party ha Khasi Hills Autonomous District Council. Uliat ho ru bakat kum kane kajing ya penbet ka parti kalarai ban say bujulino da uba lamprang bala ban penyakun ne ke election ne ka benta ka shuki chairman ka ban salong hakini ki kandidat sngi. Kalian ngejonga kumu MDC jongka Henry Kam constituency ringkat tu kumu chairman mentala Arsenal Duna hapo KHDC te ningkong ni syap aso ban penpau syaka jing ai kublai bat sungu yiki perlok MDC naka parti NPP ki perlok MDC ni ki wepat ki parti ki badan hak UDA bat kumjuru ki wepat ki perlok MDC ki badan lang hantai naka liang yetei ki bangidan lang baro lai phongut ya kajing ya trelang kajongki hakini ki Arsenal Duna ka bangayo ban bat kum ucaman jong ka council ya ka babun bahagi issues ni ki mat ki bangi ju ekran po house lan kalong kapor kenta keli jingkeli lada kalong hakapor ba wanra ki motion ki resolution bat ki jinga tai ba per kadan shisha kata ka jinga trelang kajing wanra ya ka yeng ka ba dan buram ka yeng ka ba ya pe ya renti haki benta ba per maso ban penpau ka jing ai kublai ba sumo iki parlok MDC habidi ba kata ka ba ar pan hakabidi ba kani ka jing i no kam ka jungi hakalai pu itarik kamdan na ka we ba ka daw re ka debit tang na ka daw ka jing ya penbe hapo ka parti jong ka NPP na try kumba pitip dang shen ni dang job ya kenika MLA election na po Morgan constituency but kumju na po mau plang ya kapa iwe ni ki candidate jungi balong ru MDC bala south term hang tai po KHDC iba lamprang bla ya khun lang kini ba election hinrei lempoi ba chaka thong jo ka jing job te na kan mau ka artarik bagi yo ka result apa puluh na try iwe na pedeng jopi nang ni kili ba bu jingkeli yang apa atau pin IT no ya kakam chairman si babla te kajubab hi kajonga hakatu kasngi kalong ba nga da kajing keluit mensiam lada dan da kanunu kajing penbait na kaliang ka parti bat nikinong ilam jungi ngin ko ngo bat buat ya kajing penbait jong ka parti te tang hadin kat tu kat nipor ladan kajing ya kendu apdeng ki MDC jong ka NPP but ngila shim be ikawe karai ba nakaliang jong ka parliamentary party committee jong ka NPP ngidan nyomut ki MDC ba kanu ka raihi ka jingi penbait ka ba ki he jungi ki ajimut ngin pediam be kata te dang shen ngila yo ka jing ajimut na ki he jong ka party na du chief minister belong national president jong ka NPP deputy chief minister belong vice national president ba kila ajimut ba ngin yo ban accommodate na ni ban penrung no i babla hantai po KHDC kum chairman tengi ru da kamen siam makluit da ka jingkemen hi kum yo parlok bang ya trelang kum shipara ha po ka parti tengi pediang ya kata bat nashim ya karai ban IT ya ka resignation letter hakalai putarik bat ya kaniru la pentip hakikat tu kan ismi ya i chief executive member CM Pak Titos bat hoi ngi da kwa ban ya kendu i tu kisni namar ba kadau bom lakyat bagi dan hadeng kamet bom koi tinggi melak syu ban kendu kum ka parti dengan lak syu lek ban ai no eka resignation letter hai deputy chairman batang hatu kasngi hila pediang ya ka resignation letter but menin lapoi ka city na council support DCA department but na DCA mene niyo jingtip ba kalapoi support Raj Bhavan ban pan ya ka ban bu eka sngi le silano ban jet yo chairman matmai
ngaso badang shen imentat nadang mi na kamla jo chief minister balada ngambakla kan notification kala mi ya kaba let's say hakasni new tarik kan sadon ka election jo chairman te ya kata pinsa kamtip kambanya de si dada la mi pai ba ekanika notification te na kalian jongahi sahisian so ban ai kublai kerpang ki MDC baro ki baju ai ke chinge trailang ban penlong ya ka house na ban penlong ya ki session ki ba ki session hakini ki arsenam duna ka session ka baya ya riti klem dan jington wit bat kumju ka session ka bajong na kalian jonga ruku secretary jongka United Democratic Alliance KHDC meden ngila yo punya berkat bat CM ya kan ngakam berkat tu kan ingon ki MDC la long sini but ngilai penbaik balashai ka singi ka laiterik hak prosan paji kandon ya ka meeting ka bakerpang jong ka UDA ban ya berkat ya kan ni but nak kalian jongi ka parti hi kala shai ba kandidat nak kalian ka parti jongi hi idam ta kan kam ndai ba lamprang bla MDC lamprang pau jesu rom ya i chief minister kunjo ka sultan jala tanpa job itu nak kalian kam MLA jong ka Morgan constituency nak kalian jong government kila notify but kila ai ka appointment ku deputy chief whip jong government assembly but nak kalian jong pedian sumpai kata bal ya trailang ba kesuka kamtam nak bentar wanra eksoka kemkhlan ke scam hagi sistem badangsa ke government jong ke MDA kumjuru bangan nang yo ban ai ke jing shakri ba hatam yiki pai ba ka khalai mo ke constituency haki benta ba her kamtam hakaroi ka pa bar kiwi ki